Ki khubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Lumso po near Fire Brigade Shillong. Admissions are open at BDW International School. Enroll now. Ka Khasi Students Union Nongklau Circle haka artare ko bunai nok pra arjar arpuai kala penkop burom ni ki samla puli ki bala pas bha yi ki examen class 10 class 12 but degree jong usnam arjar arpuai ki badai ni ki snong ki baha mapo ka jingkmi jong ka KSU Nongklau Circle ki don hado lai pusangut ki samla ki bala syajid ban yok pediang ya kani ka kusnam ya ka bala tip kum ka first Tirat Singh Academic Award arajar arpuai kata hadin bagini ki samla ki lakot ya ka percentage kum bala bu de ka sing bat na pedeng kini ki lai pusangut ka samla naki compare rani ka banaka snong maulen triang kadai ka nam tam ka bala yok khandai pusan point 100% ha ka class 10 bat ka bala yok ru ban bat ya ka kardan ka Hendreo haka top 20 jong ke examen SSLC arajar arpuai. Haka ni keski na sakhilang ro do MDC jong ke Mairang constituency uba abat scam rentatiang uba lalong kumukongsan harenkat ke jingidon lang jong USD SEO jong ke Mairang usem ke hima Nongklau ki nongelam jong ke KSU bat kiwei ngimdai ban klen baka KSU kare ke sen kabla sei yakin ngelam ki bakrau hakijin shisha tadi keseng kabak kam kongsan kalong ban pek kerpang yaki sama tuli haga celah yaki jie kabak kimang bat kumta terder penban kedi keseng kam sem lakut tang hanta kalong penban kum ka atiar pasti ban yada yakari bat kecat penriu kumba lapan pau dai sembut kongsan papilong ki bala kampau namar kata pidon handi mentang pilong ku ki klur hagamir kiba ka imlang salang ke yin kesen ban baro karilong kasi ipet ida ke joki keman syafi kum kita iban long ke jingkermen ya kalawei jongkari bagacat penriu bakata ga jintrai stom jongpi pilayo ya ulio mau jam ubat tumai ubat pio ya kani kesin ke bordor ong u presiden jongkari India u Abdul Kalam ba haga jingjok ke baningkong ke jongpi wat lum Shanghai bala Shanghai no aga ke jingjok ke baningkong kaba pio ekanam bak kaburong piklet pat ekanri ka badang jerang syakman kaba pihap ban tur syakman naga bentak wei pat kicing job ki bakam krau ladangin kut no tanah kani ngin Shanghai no ande ban ongkat tu kalabian sibun ki brio kin saong ba kicing job jong uto lane ka tu ka brio lane uto lane ka tu ka kena kadai ka besuci rangkat nomor pun kisama jami kelas 10 kila wan syakmat kila temen kila yo iki award tamban on dah ba kila late syak kelas 11 12 pan ngimyo isu iki kijak kerten kiwan stek kiwai pan don pan kila pas pa ada kelas 12 anda kila ya ke BSc pada ki degree pada kiwai kiwai kicing pulih kijak kerten no namar ba kim syam kenmal baka ta kacing job ka badin kong kadai tang umau jam yaki ban kiu sitrong don nak den joki ki thaj no don nak den joki kiran din no den rainga ong ipi hakini kepor ba phidai ban kenmal ba ha kacing ele phidai ban long ki beslur bat om tang kata nalor ba ngindon kacing slur bat ngider banon kecing ye kajing seluruh klan kecing ye kan nyalam yang isya katong jong kecing job namar kata don sipun kisama jengi kebalong kecing kermen niyo i ba onda ba kila poi sya ka bentang ila i komba kite ban poi tang ba kijano namar ba kim don ya kecing seluruh hadu ka bakut detang kita
kiba seluruh kiba la ban boy caka kerdam jong kenam only the team only the top can make to the top te kita ki boro habamidon kamon kabachwat kin numla ban khanglat ini tangba keju kepor fitrai sitom kat taru ken mau pinum klep ya kelenti jong kecingim namar klem uta utan raja jong kecing start jongi kenum long kibelam ini shan kecing job kabasisha. There is no substitute other than hard work for success. Pengilang bencok ngim dan degwik pat kelenti datang lengba kecing tristom dengan jebat lapas ha pikilang keduk sabab hai kiwik pat kedai kecing tristom jeng pi bat ngengej ba kani kecing tristom jeng pi sutu bagadan dan so babhang bat lo lengi tristom kam ju long le nai mar kecing tristom kidan pun kecing mentai mo ini misalnya tang hak wei kam ladeni niran hak wei kam ring jap hak wei pat lim cidu cingkerlan entah kecing tristom kum kina skul kum ki kina bukule ilong ru kiba ilong basurit mo ilong basurit bat kiba tristom nanta bagi tristom ni silur mo ladeni let interview ladeni let kana no kamru ni dot nyim dan jing septing ni kermen bangla malbaleh bangla tristom lala sistem tengah try kedekan ni bapenong pi bapinong bejob tengi aki wei bomla benjob jing pule gidan jing sap mangi dan lagi sap baper kebangim la banlan kumba ong wei rustar tu pulisan tipu Albert Einstein wong bagim na ban ai training mo ya kedok khaban kiu hala rutin dari ai training ya kedok khaban kiu hala rutin tingin song bakalong babi mo bakam na ban kiu tikum tai nyiru nyidan lagi jangki sap ki wepat ki kena nyidan lagi jangki sap te kidan lagi jangki sap patkin perangkam ha ya kini sap entah ki kena school ngasih kentui pi ba kena kecuk kelak kelamo ni ibu mencari kecuk mau mentang lain haka space ira lapan kami media lapan kami teknologi bantrai kena no kam ni kedan kam tibet skill dan kam skill ki kasorkar dan ki company berper ki wat ki priu kiwat ki briu badan ka start badan ka skill kamantai bengin pun briu mo bengin dan po office ngin pun tangki briu himla bantri ni dan kam ki briu batbet ki badan ki start badan ka skill nomor wi briu la bantri palap ya ka patri spak ngot ki briu bom nang ai tekum tai ni dan kam ni ki briu batbet tengah tu yipi ki badang pule ki badang de plus dan nget be dan ka thong wei ko wei na tin jing pi nget be dan ka thong but dagi jing tristom ni na ban poi sa kini ki thong ki bangi dan ha ka jing engineer te ki class 10 sejrong ni kelas 1 na market ko jing thu jing kana national education policy mo Belajar kelas 10 kihaban prepare for work. Nah, kihaban kreal de ban tray ban long bangin ngina ban jajiau mo bang ngina ban jajiau yang de baro kin dan kam ini. Te namal la dingilong ki batbet nai baro kin khat kin wan. Dai tadau nunu bajab ni ba apply nunu kam bu iyo. Mar balai be kitbet. Tingim la ban khang na mo market ibu beriwat company berper ke government ki wat ki beriwat besar te kumtang ki pi pinang tristam ki kemi ki pa ki kristan ki kena ki nong hikai mangiru ni syai mesin ni kristan ni pi ndre ki tristam ka dam de ki tengah syai play an ajin ro pi anta tristam ni pi ai bagi nang ya kiu hati kedam berper apin lam sekri ha ya ka step kecil
ya kerja ni bat ya parok ni bangin la ban atrai leba ke cendang di start yo ni la ban ai sikri batam tu pat te sempat nak bagi ya ki KSU organize ya kena program te aku beli ki beglala berbekat ya kena program ngasu benkong menai ku beli kerpang ya ga kasih student union jongka no class circle kabla shim ya kena senjam nak benta ban penslur ya ki samla pule kiba wan sekbat hagne ga dong ga thain jungi ban penslur susu ya ki bakidang continue ane ban ya sekrang ha ki pule juki nagwai ga por sagwai ga por namar klamna don kinegi sang kiban pek lam ban penslur ya ki samla ngej skam ngej ba ki samla jungi kin sa saden tede dong ba ga jingdon jong kinegi es ki sang balang bala penslur ki samla bakin ya tristam ha ki jing pule nak benta ban kentiu ya kalawai jongpi la shai la sisni dengan syukran ningkot indiat bangi don kam ya ki samla pule hakane ga dong ga thain bi jongi bat ngi tip shai ba ma phi ha ga wei ga sni bin salong ki officer ki ba pher ki doktor ki ba pher nang ta ki engineer ki nong yalam ha ki shnong ki thau nang ta ki nong mikmat ki amale ki MDC hakane ga dong ga thain bi jongi ngangit skam ba phi phi ki so na benta kane ga dong ma ga thain bi jongi kumbalong adu menta ngirang duna sibon ki nong yalam haga be dei bat kane ga dong ga thain bi jongi nyempat don ki nong yalam bakat ki nong yalam hadu menta menne ngirang don tang ki wei arut ki bala kiu seprang haga jing pule handrei menta ga kenti nga kentu pi ki samla baro ki ba don hang ne ba phinyai ban tristam ngangit skam ba gade tang ge jing pule ba gade ka waj arliang sarti ban maj ban kentiu ya gadong ban kathain gade tang ge jing start kabala ban kentiu ya gadong ban kathain ban ya kalawei ke sam ku jungki namar ni don kam sigun ki samla ban kin poi syar ketan ba kham shalor ban ya compete ban ki wei pat ki district pat ki wei pat ki state hagani gari ke jungi nge skam ba langba ke jing penslur jong ka KSU ban ai ki Islam namta ki samla ki pher ki ba lapas ba ban ga gantui pi ba khide ben yai minat ha ki jing pule ha chibun ngia kendu ya ki jing jing pule handrai pemdei ban randin do ya ki jing pule bon nangi ngi yosgo ba ki ong ba nyemla ban jam sekmat sejing pule namar kalong yeng long sam jungi kamdei na kalong yeng long sam ka babet ka babyang nganong epi ha jing pule lada ngidon ya kamon ka bajwat nalade nyemdon jinge ban kiu sagi kerdan jing pule ndrei kadai ningkong ning sap kadai bangan challenge yalade nabta bat kiwai pat ki para samla namar hakane ga juk bangi ementa kade ga juk banian competition baniale bat kiwei pat ki para samla namar mada phimla ban poi sikmat phimla banyo ki kam ki jam lani phimla ban kiu hake babun gilang ngelayu i balak post tang sipo atho teli ki post ki department wa pher ki dong apply ki dei da ki lakut tem dena ta da ban kam ya ke jingnang jing start ha kani ga dong ga than jungi kidang ba mengi la ban kentiu ya kalawai bat kari bat kejat kendriu tengas ngetskan ba nang ni sekmat insami shibon ki samla ki ban yai tristam ki ban kongo ya ki kimi ki pa ki ban kongo ya ki bahayang asam ki ban kongo ya ki nong hikai ni yo i shibon ba kani ga perthai ki jungi ba menta ki kena jungi tang sumi na layeng kelale kat kabamon hendrai ngau epi kene gaduksa kene gaduksa ko sneu na sneu tam kalawai jongpi ro tapi le kat kamon jongpi kane lam ya kalawai kabadum hendrai ngau epi ngire ban perkhat pha
aba imei pa ipa ini ban pule shabar nani syari dikhar nani shigno pino ki banta jo dari India phimi nala yeng imei pa jo ki la sneng la kraw ki hakta gorkom namar balai ki treitam na banta ban pendap penbiang ya kajing don kam jo ki kwa ban penang pesat ya phi ki kon gikti te dei na ta kata wan pensusi ya imei pa wan pensusi ia dinong ikai ia kita hayang asam bat tham tam yo blai kan ma wa pilek shono haba pidon gijing pule ba sajrai kan ma war ban duai ban IT ho blai nam ta gijing ele jongpi ha gijing pule Sipo khasan sana menchwa ki khun samla jungi ne ka dong ka thai keempat lah wan koi sikatan pacelon kalau berkat ingat pada se kadai nama bagi ni genong kentang kadai bagi di sekolah genong kentang ngemla ban kot bor tenrai dah kecik sukmen hakin kesenam dia mentah hadir ngilap dan ngi ya kajeng ya komplit jong ki khun samla jong ni ne ka dong ka thang kibala ban koi chadu karan fastan kibala ban yo e distinction haki bovon ki subject kibala ban yo ki pas bha mar kata ka sakhi ba ngia ka rekat karan bat ki skol ki bahasa ru bat ki khana jong ni ki start ani ki rekat kadan bat ki start jong ki wei pat ki khana pole chpoi pat ki dong ki tha namar kata skol ba kalong ka jeng kemen kalong ka jeng an sim yang aku sim jangan hima yang ni kiri orang ba jangan ka dong ba ka tha ba mani seniru ngiat rengkat keran lam bat ki wei pat dijaga lan iki area jauh kan di Mekalaya jami kamu buat pak lang pakai SSLC lan di SSLC kadek exam jong kam Mekalaya barak kowe tamon ni nang ni rekat katan ni komplit bat barak sekolah ke pok Mekalaya kalong ka burong kalong ka jinga amat sim ya kadang makathan ba cũng chú cái biết cái ba cái bộ bốn cái biết cái ba mình xóa kia lại mình phá cái khối như cái sầu quẩy mắt cái skong ba cái skol như là si cái đằng duna cái empat ya ringkat katan hendrai lomba cái yang ni là cái result cái senam ai mình xin ya barok balarang askol hasinau ki khon jongi ken poi syakita kadan top dan mat kiwe mar kata ngakhat aware ya phi ko pule manta bat ya kitu bedang dan ha kijing pule ba tosngo ba phi rengkat kadan wat nam snow bot ki long kham hop po la ne kham bi kham duna hendai ka jo ka jeglong ka jo ka capacity ma phi ki ba ki school nang ne bat ki school ki na sor ki school stura bat ki chu chi wei ma kata seus kham ba phi la ban le ba ban ni compete ha ka jing pule jong ni kom jo nga kan tu ni pa jong kan ta skol ke jong ba kir ke de ban sno chlo na ta balai pha ke skol ke kun jing ha sinang ru ki yo ka jo kala kanu ka jing kai ba ka jo ka jing la le de ka jo kaplan ba ki wei pat ki skol
ai baka ni kamen sim kan rong hop dang jagi woi om bang el siu ko bolong man siwa ba ki school yang isene ki long ki baduna ni hap ha sewai ndai manta da kini kira sal se kan ai ka jing sakhi ka jing pisha bang ya rekat kadan lang thang jo ko pot ngai ko beli kat bang ki nong hikai baro pedan hni bat ki tu ki bom dak kata ka jing trai sitam ka jong ki ka jing ket kle ka jing khia ka jong ki ka pelang ki khana skol jong ki ba ken pa so ha tedang trai nang minat kergu kondo pinyo ke mat ko khia bat pinang lapan trai kham ha kam ka jong ki kergu kondo i bara ki skol yo da nang ka dong ka thang ba ken nang kiu se phrang ba ken snyo ba kiru kidon ka jo kotan ba ki wei pat ki skol wat khadu nga ai ka jing kat ko ko dok kham tam ni ni ki kun samla ki bale bha menta ki ban syo ki award yo ki do phin yo ki mat ka pa khia do phin nang yo shu ka jing sta ka jing sampan ba phin nang kiu kham sha jang shu ha ka jing pu le jong ki so kham ba da ka jing tre shi thom da ka jing la jong phi phin yo yu so jong ka jing job wat ha ka jing jong ki hadin ba thi la dap ya ke jing pule jong pi sa sien ai khub le kat pang ya ke isi no nong khla circle kabala shim ne ke banta ban pen silur wi ke khon samla jawi ha ke jing pule ke jong pi bat kat ku kan dok phenang la man trei su ya ki kam ki bom ha ya kum ki ne ki function ban kin tiu lam ya la ki para samla jong kadang bakatha ka jat ban reu ni dang duna bi de bud jing sta ka jing champagne ha ka puli ka puthi namar kata kaseng ka shim ni kalan ba kum ka wei nakiman ki badon kam tam ka jing tri kam jong kaseng kalon menginang rak sejerong menginang kentiu ya ka kerdan jong puli puthi ni haskatariat bat hakiwei de di pos ki behe la senchar haka jala ka jongi dakiwei pat ki jait menreu ni dang dona shibun haka bede bat kini kerdan ofsar ki behe khamtam kari india ki IPS ki IAS bat kiwei namar kata ngasem ni ka benda ni ka sngi banong bakum ki samla ka thong jongi kamdei banlong tang hajan rei kuki samla ki badang biang kapor nang menta ka puli ka puthi ki badang biang kapor ka bor met ka bor perkhat ru kumju tengin shem bakani ka khusnam kani ka jing ai wat ju ki isu kamdei satya ka jing kut no namar ba phila jok han rei shem bakani kadai ka jing sedang ju jing ele hakaba lemba usenyang upen hei uba phi pet penhat pen penno ya ka jala ya ka jat pereu barok hoi kan long kejing mentoi ba krau ya ki long den ki manden ki jongi namar kata ko yik masung ban ong kum ki ya phi kum ki ha kum ki para ki jonga hadin nang ni duriap minam thot bat ye ye khon patin poi chika thong kelak benlong ba haka jing thmu jongi haka jing em jongi haka bangi thu ni thmu ban le no no kam kham tam e haka puli puthi ngasungo ban ong ba habangi thmu ban le ta ngin le daka basyane halade daka bangai bangilak ban kenjo cakata ka bangi thmu bat dei tan kata karai kaban penlong ini mungkin yo ban khet yo sok jing job ngosngo ru ban ong ban pen kan ma na kan ta jongi wei baro kan ka sngi ba kuma kan ke snong ka de ke snong ha ka ba hisir
kalau penmi wei uriu khrau jo jai benriu upaim tirot sing nomor kata kapor katawa bat ni don kam kini sni bebenta mengenang mi susu ki tirot sing ki ban yele nak benta jing sngan jo jai benriu nak benta jing lai lu jo jai benriu bat khantam maka jai benriu snap bekerpang jo jai benriu jo ni kan nek kan sa hagan ni sni perthai kumki hat samla sngoban penken mauru baba philapoi sakliar jongkanam aba phila job ji ban julap babun sien ki parado ki parasenam jongi daka baburom akran ni kata iklet no ya laga jong kat mei iklet no ya kala ke jong jat menreu hanrei ngasngo ban ong hakani kapua ba nilak ban phong nilak ban kup dah kawai pat kejai hanrei ngimlak padi ban lau mengidei kidekot jong jat menreu nyotrat namar kata ngasngo ban ong bakam dei kakam kababha kedai kakam kabomla panlong ba tang namar bangila kiu tang namar bangila poi sakliar jongkanam ngin klep no ngin iben no yala ka jong jat meriu sngoru pan ai play se sisen pan na ka banta jong ka ki isu nong klau circle ni kerman scam ba khenang yai ket ye ba ya ka lengkor jong ka jat meriu hakani ka dong ka thang kit bokit riang ru yakini ki hab ki samla pule ki ban yo pedang yakini khusnam shem yakini khusnam bakadai ke jeng ai men sel bakadai ke jeng kerku kerdo nakaliang jong ki su nakaliang jong ga jaj pan riu borok koi ba phin long breu man breu ba phin ne keu phin nang keu nang san haka jing em jong phi haboro ki liang mach prang klokari machrang kaki isu nong klau circle machrang kaki isu borok kawai imslam upat kabri nyu trap khublai shibon khublai shajarmo samla division secretary la yathu ba kani ka jing ai kani ka kusnam agni ka nong klau dang dei sin ka mani kom ngaswa ban shu pensai hindian ba yakati isu ka mani kom nang sham la suit la shor ban pen nam ta ka bha ka yam jong samla puli ki samla trai mulom ka bamun ba hakabidi bat ka hok ka nom kenti ka ba ki samla jini ki ban yo hakajing puli kimdei ban sa pando la ka long hanganu ka banta baddi halor kani ka nogrem bala seng ya khasi students union bat ka thong jong ka ru ka long thik ban pen ya ka bha ka yam jong samla puli bat hadien kandangi kisni bat kisnam kaki isu kasapet kasakedan no nalor ka jing ka ban haban pet ki samla puli kala simru sai goi bat ka banta kata kalong ban pet ru ya ka jing bat ya ka bha ka miap chung kari pa ka jat riu nasta kadau kum ka sing jong samla puli ka ju penslur ya ki samla ki jongi laki dei hakan lu ka snong nani hakan lu ka than namar ba ki tanat rikam jong ka sing ki ju penlong ya kini ki program ban penithu nani ban ai kata ke sonat ka jing ithu ya ki samla puli ki ba trishtam bat balawan sakhman ha ka jing puli ka jongki na kata kadau ngaju om ki samla ba ki klur ki nom pa satya klam kamian bat ki riu khrau ro ni nom yo klam ka jing ele kani ka ba ban basat api ki samla ki ban yo pedang ni ka kusnam ba ki klur ki nom pa satya klam kamian bat kiriu khrau ro nginom yo klam ka jing ele bali ngakwa ban kerni ini kentian hakmat kelpi namar ba hakani ka khlip mat ka bamta ngayen haka jaka ka ba phi aina muslim tirot sing ban ngangek ro phi suthu ya kata ba lada omdan kita kiriu ele lada omdan kata kamian bat lada omdan kata ka jingi khun inom yo kiriu khrau dina kani kadau bagi hima phi ka yo kiriu khrau maju kerani ini kentian lo ba hakipor hendai
kita men di tu khana yang bersua di ong ba haki por khamen sua por ba kajat beri jungi kadang dak li apa ke jingi le khama madak khapun kan thei khambun bun sian kata thei ma ka juk thnum ka jo ong ba phim kha du ri le nam hnei ka kha du khun chenrang kham kamen namar ba labun pat bani khun kata khama kata tadi jing sha ka bangi keren namar ba ngitem ba haki por ba machwa kajat beri jungi kadai kajat beri ka bujingi le khama persya kiwi bat kejat beriu kadai kejat beriu ko bagi khutma bat kadai ru kejat beriu ko bumju pendam hakan nu kejing le hakipur mensua kamun filanang ban kalang talanwan filanang ban siat khnam bat filanang ban kawang sum kamun bro ni apet khamat lut syauta namar ba kadai kajuk ka ba bro ni dei ma kata kajuk ndai ngaso balong bani kajuk ka ba mata pat kajuk kala kata kajuk kalong bagi dan kam om syu dak ta kathma ka bagi ni khun dak barmen bani dak kathma bini khun dak ta kawai kasti rei kawai kasti ka bangi ni khun mata ka dei dak kathma perkhat dak kathma jabian habang ong kata kathma perkhat dak kathma jabian kalong bagi dan kam ya kita ki riu ya le ki badan ya ka jing ya ka jabian ka banem ya ka jabian ka basempang bad ka jabian ka basta nama bawai pengiladon yang kata haman wi na penjengi kepada hang ni kapuar ngangen kinong syur ki ban kun persya kin kelan lupa bat kinom la iru banwan watang ban phai khman ban kun persya ya kajat bundia jungi namar balai kajat bundia jungi ila don lut nadong sedong ila don kita diri ustaz ba habro kiliang ila dablut ki brio jungi ngangen ba kata kali gawi pan ka tiar ka balak ban pulim ya kajat bundia jungi ngakwa ba nakani ka jaka nakani ka ransan ka ba ni ki khun samla jong kani ka than nong khlau ba phinmi sibun kita ki khlawan phinmi sibun ki tirat sing phinmi sibun ko kata ka phan nong lan ka bandan ya kata ka jabian ka basta bat ka jabian ka banan anda ba phi lalong ki wi bat beriau le se phimla su kan song ni jaga le se song na hui bat ka banta ngong kan ma pan soba phai ka khman pe ya ka sinong yu phi pe ya ka dong ka than yu phi bat wat kalen bat wat event ya ka jinge ka ba ka jan video ke kan do na ka por sa por ni ngani thu ka ki su jiaram ki bobon ki samla no kan dong ki bon ki longieng ki baduna ka yo ka kon jadi ki samla ki basta ni ju kersan skoli ki ban pha puli ki sabar ban pha puli ki lan pher ban pha puli engineer puli doktor sabar so jalan ban kaladon kastin ni ba kita ki samla dah ba ki lawan phai ki ora angkat ba kasong bisa ko office ni kyong sim kani kanong kaliang nomor fiala ya phai ni kam sim ni kata bisa ngiong nim dan kam re kati bisa ba kin ai ni dan kam ya kam sien bat ka barmet ba kin kini ya ka jilong ka jengpi nam ta ka pateng jong ka jan rio te tang kani ko wi ngapa benong ki jan rio punjabi ki gan ya kani ki babar khalsa international kamut kekenhuan jong ini ki sing punjabi ki jan rio nagalan ki dan ya ka sing NSV ayam ki jan rio meitei ki dan ini ka sing RPF UNLF ki jan rio asli ki dan ya ka alfa ban maso badong bakajat rio kasih ni dan ya ki isu ban akraman balom baju pi bi badong ni pindang ai musim pindang ai lang ketiga man ketiga yang ya kaki isu nong klau sakil bat ai lang ketiga man kadiang ya ki isu hi bro koi bat ya bro ki beran berta ban trai namta kajat rio tengam dan sibun tang ni tien to blin kurkulang ni bro kublei sia ja
Amen.